Duh u Sergio Ramos ïa ka jingthrang jong u ha kaba ïadei bad u Lionel Messi. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïeit bad ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat da ban subscribe lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ai jingkyrshan da kaba share, like bad khamtam ban subscribe. Kumba baroh na ngi ngi tip hi ïa kane ba mynba u Lionel Messi u dang don ha ka club Barcelona bad u Sergio Ramos ha ka club Real Madrid, kine ki arngut ki rang ïalehkai ba kynsai ka pyrthei. Ki ju ïakhun pyrshah bha hapdeng iwei ïa iwei. Lah ruh ban ong ki ju ïashun bha haba ki ïakynduh pyrshah hapoh madan. Kata ngi lah ban sakhi ba bun sien bun sien hi ruh ngi ju ïohi ba u Sergio Ramos u ju lympat lane pynur ïa u Lionel Messi hapoh madan haba u sngew ba um lah shuh ban ïakhun pyrshah bad u. Namar ka jingtriem bad ka jingtbit jong u Lionel Messi haba ka bol ka don ha kjat jong u. Hynrei ka long kaei kaei pat kaba sngewtynnat ïa kine ki arngut ba ha u snem 2021 u Lionel Messi u la mih noh na ka club Barcelona ban leit pynïasoh sha ka club Paris Saint-Germain. Bad ha kajuh ka por ruh u Sergio Ramos u la mih noh na ka club Real Madrid bad u leit ban pynïasoh sha kane ka club kaba u Lionel Messi u la leit ban pynïasoh, kata ka PSG. Kumta ha kata ka snem kaba ki ïadon lang ha kane ka club PSG, kine ki arngut ki la kylla long ki jingparalok kiba ïajan tam hapdeng iwei ïa iwei pat. Hynrei ha u snem 2023 kine ki arngut ki la mih noh na kane ka club ha kaba u Lionel Messi u la leit ban pynïasoh sha ka club Inter Miami kaba ïalehkai ha ka Major League Soccer, katba u Sergio Ramos pat u la leit ban pynïasoh sha ka club Sevilla kaba ïalehkai ha ka La Liga. Bad dei ha une u snem 2025 ha u bnai January, katba u Lionel Messi u dang don hi ha kane ka club Inter Miami, hynrei u Sergio Ramos pat u la leit ban pynïasoh sha ka club Monterrey kaba dei ka club napoh jong ka ri Mexico. Kumta hadien ba u Sergio Ramos u la dep ban pynïasoh sha kane ka club, u don ka jingthrang bad ka jingangnud sa shisien biang ban ïoh ïalehkai pyrshah ïa u Lionel Messi. Ka lad ba un ïoh biang ban ïalehkai sa shisien pyrshah ïa u Lionel Messi ka dei tang ha ka CONCACAF Champion Cup, kata ruh tang lada ka club jong u bad ka club jong u Lionel Messi kin poi noh shaduh ka semi final. Hynrei ka long kaei kaei pat kaba khanglad ïa u Sergio Ramos ba un ïoh ban ïakhun pyrshah biang ïa u Lionel Messi, naba ka club jong u ka la kut noh ka lynti ïaid jong ka tang ha ka round 16 ha khmat jong ka walkover lyngba ka goal away. Katba ka kynhun jong u Lionel Messi pat mynta ka la poi noh shaduh ka semi final ha ka jingïalehkai jong ka mynnin ka step pyrshah ïa ka Los Angeles, ha kaba ha kane ka jingïalehkai lah ban ong lyngba u Lionel Messi ka Inter Miami ka la lah ban pynlem ïa ka Los Angeles da ka goal aggregate da 3 la 2 goal. Kumta kane ka jingthrang bad ka jingangnud jong u Sergio Ramos ha kaba ïadei bad u Lionel Messi ka la kut noh hadien ba ka club jong u ka la kut noh ka lynti ïaid jong ka tang ha ka round 16. Hynrei kaban sa ïoh pat ban ïakhun pyrshah ïa ka club jong u Lionel Messi ha ka semi final jong ka CONCACAF Champion Cup ha ka 25 tarik jong mynta u bnai April, ka dei ka club kaba la pynlem ïa ka club jong u Sergio Ramos, kata ka walkover. Ka jingpyntip ïa ki paralok kiba ju ïeit ban peit ïa ka jingïalehkai football, lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban ïoh ïa ki link ban peit ïa kino kino ki jingïalehkai, phi lah ban follow lane ban join ïa ka WhatsApp group. Ïa ka link ngan sa buh ha description lane ha pin comment jong kane ka video. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïeit bad ju kyrshan ïa kane ka channel. Na ka por sha ka por ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.